kiba sdang ban ong, oh, u Bah Ardent u long thik kum u dictator. Dictator. Hynrei ha dictator ka mut u ban leh beit ïa kaba dei ban leh. Ba u pynphai noh ïa ka mobile. Hato ngin ong ngi khublei shibun lei ba ma la pynphai noh ïa ka pisa. Khublei shibun lei ba ma la pynphai noh ïa ka mobile. Hato ngin hap ong kumta, ngin hap ai khublei ïa uta u nongtuh. Lada dei bym ïoh, phi ïa wad tu ka pisa, phi ïa wad tu ka mobile. Lada dei bym don ka Voice of the People Party, wat khmih lynti ba kane ka sorkar MDA kan pyni ïa kine kiei kiei ki kam. Bad ngin hap ban da sngewthuh bha ruh. Ngin hap ban da bishar bha ruh. Namar kaei ka jingeh, ka jingthmu ka long, ka don ka jingma kaba khraw. Ki ong ki wanrah ïa ka bai ka par, kaba kumno ka bai ka par. Peit kata ka assembly kaba ki kitei. Ki dang pynïeng ïa utu u jrong pyllun la bahar. Mynta la jan plie la hap sa kato ka jrong kaba ha sngap. Kaba kum kata ka bai ka par. Ki surok kiba phi na ka por sha ka por kiba khlong tang na ka khlieh ruh la. Phi wanrah ki jingtei kiba heh, phi la wan plie da ka municipal jong ka sorkar kmie haduh mynta. Phi lah ban plie ban pyndonkam. Ma phi ym don nongwai, ym don nongani, ym don nongpynbna u briew la jong ba lah. Hap ai ha ba kut ïa ki briew kiba la. Balei phim pyrkhat lypa shuwa ïa kaba phin wanrah, ba kaei kaei kaba phin wanrah kan da pynmynta shisha ïa u trai muluk u trai jaka. Namar kam don ka jingpyrkhat khia na ka bynta jong u trai muluk u trai jaka. Ngin shu pynthame, ngin shu pyni ïa kata ka dur, kata ka spah dur. Kaba ki ïew ki hat ki la nang rit ki la nang hiar. Balei ki hiar ki ïew ki hat? Lada kata ka spah klur ka hajar klur ka la don shisha, ba ka la poi shisha ha ki shnong ki thaw ka jong ngi. Te ko ki paidbah, namar kata ka daw ka Voice of the People Party ka mih, ym dei namar ba ka kwah ban pynmih jingma, ka mih ban long ka jinghikai kaba khraw ïa ka jaitbynriew ba ngin sngewthuh. Te ha kane ka por kaba mynta kum ka dak jong ka jingpynskhem ïa kata ka jingkyrshan kaba ki paidbah ki dang shaniah ba ki dang kyrshan. Ba ka thong ka jong ngi ka long 28. Nangne na Mawphlang ngin trei shitom long kata long ja kaba ja ban pynjop don burom ïa ka Voice of the People Party. Na kata ka daw ki ong peit kumta, peit kumta. O ki pyrshang ban wan daw sha ka khajna. Mih VPP mar shu jop. Lane kita ki khyrdop khrong khajna, ki khyrdop khrong khajna kim dei kiba beaiñ. La pynkup bor ïa ka District Council ba ka lah ban khrong khajna. La pynkup bor ïa ki hima ba ki lah ban khrong khajna. Ki syiem ki nang khrong khajna haduh mynta. Ka district ka khrong khajna, hynrei ym don ka jingkhrong khajna beaiñ. Kata kan kaba ngi donkam ban sngewthuh. Don ki khubor kiba pynmih mynne. Ngam ju kham peit ïa kata ka channel. Ne dang set ïa kine ki khun ïa ong ahi. Kumno ka dei ka khubor? Ong ka khubor ïa u. Ïa ong ni channel, ma phi ba peit sha u channel ngam ju peit. Ka mih la ka mih hi te. Ma ong ïa u. Da u Sdie. Khlem ka VPP ïa u syiem jong ka Hima Mylliem namar ka pisa. So kumba ngi ïa pisa u ki seng le. Ki hima ki dei ban siew ka bhah sha ka District Council katto katne. Namar kata daw haba phim leh ïa kaba leh kaba leh, ka District Council ba la pynkup bor da ka Sixth Schedule ka hap ban pynbeit. Nga shu ong ka long thik kum u mistri uba shna ïing, u pynïeng ïa u paia, haba u i ba u rot kaba dei ban ïeng u kynriang, u pynbeit ïa u rot ha madan, u siang ïa u rot ha madan, u rah u kyrnem, u tied tok tok ne tu i bynta ba da khmat bam da kdor, da poi tu ba kdor ba wai tam. Ba wai tam te sawa kan tra. Te ba sawa te, ba beit te, hap sawa. Haba leh ki kam hap sawa. Mynta phi leit sha ki karkhana. Nga sah syndah bad ka karkhana. Naduh da step haduh da bit. Khnang shi khnang, khnang shi khnang. Te da sap ïa kata ka jingsawa ka wit. Nda da ban peit ki kam ki to mechanic itynnad. Te namar kata ka daw haba ngi pynbeit yn sawa, ym don kiba hynñiaw, ym don kiba ud. Te ngim lah ban pynsngap ïa kita ki jingud, ngim lah ban pynsngap ïa kita ki jingpyrshang ban pynbeit. Namar lada ngi sngap, ngim lah ban pynbha. Lada u pulit u shu sngap ïa u nongtuh, lane u nonglute, u nongpynïap briew. Te ba un ym lap ei ei ruh. Namar un hap ban sngewsynei ïa u wan pisa ha ka leh sngewthuh noh. U nongtuh, u nongtuh, u nongtuh. U nongpynïap briew u sngewthuh noh pisa. Te ba u pulit u sngewthuh beit ïa ba la kut. Dei ne ym dei? Na kata ka daw u hap ban pyndep ïa ka kamram. Ngi ruh ngi la ong naduh ba sdang ba ngin pynkhuid. Te ngin pynkhuid. Ngin pynbeit, ngin pynbeit. Don kiba sdang ban ong, oh, u Bah Ardent u long thik kum u dictator. Dictator. Hynrei ha dictator ka mut u ban leh beit ïa kaba dei ban leh. Ïa kata ka dei ba nga la kular. Ngi hap ban leh beit ïa kaba dei ban leh. Kata ka dei ka jingmut dictator ka jong ngi. Namar haba ym nud ban leh kumta, ym lah ban pynbeit da lei lei ruh em. O, shah don hok ki briew kiba pyrshang ban ïathuh khana ïa ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, kumba ki khlem tip bha ma ki. Ki ïakynduh bad ngi shiteng kynta. Ki ïathuh khana sha ka pyrthei kumba ki la tip lut. O, ma ngi kiba la mad, ki ong. Ki ïathuh ba ki la mad ïa ngi. Kim ju ïathuh pat aïu ngi mad ïa ki. Ki dei ban ïathuh lang ïa aïu ngi mad ïa ki ruh. Ba kan long kaba, kumno phareng kaba fair, no? Ki shu ïathuh tang ïa kaba ki mad ïa ngi tang da ki katto katne, kaba ngi mad ma ngi pat ïa ki. Kim ïathuh. Ka dei ki ruh ba kin ïathuh lang aïu ngi mad ïa ki.